Enyeroban susungo malagapor kabrom hau pa berhau kon benham semukoj Enyeroban sungo malagapor kabrom hau pa berhau kon benham semukoj Enyeroban sungo malagapor kabrom hau pa berhau kon benham semukoj Atrai Jisu Babha Hagani Janmit Ngilay Lumbiang Krui Barang Nguay na Mimi Nagbanta Kajingkar Ku Kardok Malatha Say Hagajim Gajungi Kaman Kasngi Jisu Babha Menshim Tayo Mila Karku Kardok Engi Pakisngi Kilayay Bej Yaranti Panilay amat ikipon kijingai jingkar ku kejome kibala pelong yangi banishim benta biang hagane kejanmit atra Jisu Babha melai hangi ikijingai ke bangipan melakar ku kerdo yangi ikayeng kasem kejongi ikori ikti kejongi kamtam ikori ikti bapule kibapengkre nak benta ke exams kejongi melakar ku kerdo atra Jisu Babha bat bakilala asya bantho bha ke exams kejongi ngai no ngo bani padan buram me na benta kijing sebun kejume kijing sen jume yang i we pe we hagani janmit ikwa banong ko try Jisu Babha ta not kejongi ngisongo eme ko Jisu try Jisu Babha mela jingi walang ilong kinong pop memju ino engi memju pai den lagi kemat nangi try Jisu Babha walang ilong kibambit dor handai meyai karku kerdo engi na banta kani ngi jame ko Jisu Jisu Babha ngi shania met ba men sem na ba melong oblay bamji ino ilaki khon kikti na banta kani ngi shania eme ko Jisu try Jisu Babha Hagane janmit lama kani ka online adoration try Jisu Babha ngia lumlang kum kawai ka yeng kasem kum kawai ka balang ka barit try Jisu Babha na ka post ka podon bon kibreu kiba shibmenta lama kani ka online adoration kamtam shakinong kendong bamiyo yak jimane sakramen ha ki mane ka jongki hak parish jongki Handai Jisu Babha mila karku kerdo eki mila the say mila sengap yang jing dua jing kerpat kejongki berkam tam lengba kejing asai kejongi iway pe way mila sengap mila karku kerdo eki na banta kini ke eki baro try Jisu Babha iong takranur ke ba jam imane ame ko Jisu try Jisu Babha hagane kejanmit ibu kajing temu bakar pang banduai na banta kajing khot kajongme esibon nagi khon samla shenrang berkentai ki banwan bantre ke briso wain kajongme try Jisu Babha milong sibon lakot bakhandiat la jed try Jisu Babha milong kalengkha kajongme kalong bayar udon kam esibon kinong tong breu hagani kajanme try Jisu Babha ngidwai kerpat ba nakiyeng kesem kejung Kristan kejungi enmi sibon ki rangkan sai bagi thai soti kibanwan kloid men sem dakajing sebun balchakri yame kum kilengdo kum kisestar try Jisu Babha nisongo nagbanta ki khoni kiti bamela ai nisongo nagbanta jinang jistar bamela ai halor jungki kejung ko jingkia met ba men sem try Jisu Babha hagani janmit ngai ti ya ki khon ti hi bara ki persa kejungi bamin kata ya denor kejungki baladadan na pereng jungki bami ibit banjit try Jisu Babha
tu ai begini osngau ya kasur ke jome trai Yesu bha ni songo na banta bon kileng do ki bangi ya kendo ka ji im ke jungi ni songo ya bon kileng do ki batrai ha ka parish ke jungi e kironium ki batrai ha ka parish ke jungi ki ba basa ya ke ji im sem ke jungi trai Yesu bha na banta kini ki riu shlur ki jumi ki ba ultimate ba men sem ban besai ki pai ki jumi nak banta jongki ni kwa bnong kublai shibon ko Jisu hagane ke janme trai Jisu bha nginai ngo aina mi ngin mane impunan buram me na ba mi e jingi na ba mi lakhot yangi ban long ki jongme hagane ke janme trai Yesu bha to one here hagi donor ke jing pandap mier ya ke jing muti perkhat ke jungi rakum jo ba mangi ngilaban e hok yeme na do ka donor ke jungi daga men se mishirhem ini arwai ira panan brom ya usim kisim trai Yesu bha hai nei por balengkot bamangi ngilum lang hakmat jongme hakmat ka sakramen bakoi tam jogaduan ngiwan lam yashibon ba kibreu kibran kam yak jing duai jing kerpar jing sai ke jungi kum kawai ka balang lemba kane ka online adoration ha kane ka por betre kan rat ngawan lam hakmat jongme yai bipasha khongsni iba pang basitom hadin ba kajan ka jungi kalaja na ying trai Yesu bha ai ba main ko ing khia no nag banta kajing asuk jing map hakayeng kasem jong i dari mi lipon
bar ilok jong I an dranist hajon bar ki kiaw ke tau ko kurim I niar el nong lai bar I binoris hajong I dwai tra Yesu babana ka banta I jervasius dekar I bapang kli kamet to kata Yesu babha ya I bain ko jin khia no ngi dwai na ka banta kayeng kasem jong ikong Elizabeth Jerwa bagi khon kiti begini yo kam gajam begini ko ya khia ngi dwai na ka banta I kong Anna Mary Singkli iba don ha jing pang stom jong kamet ka phar ka jong I baru na punta kayeng kasem jong I kham tam e jing thmu jong shan bor Singkli tra Yesu babha ngi wanlam khamat keduan kerupar ke jong e na banta ikong pensuk ling riatang ba indon barbor ka jingko jingkhia kamet ka phat na banta I Sabrina lang do ba min ple kalat kalanti I bain light na jing e jing jar ka baikan do ka jing im jong I tra Yesu babha to kit to ba lem ya ka jing jar kanang bain yo ya jing palai ka men sem na banta I Justina Khongbo bain yo ka jing ko jing khia met ban men sem na banta I Wanda Shisha Wanyang ma iru niyo ka jing ko jing khia banam ta jing thmu ka jong I kayeng kasem ka jong I na banta I Pai biang pala ba ma iru niyo ka jing ko jing khia ba in khasuk khasan yai khon jong I blai takan rat tu ai ya kata ka jing ko ba jing khlan bor jing kamet ba ma in khasuk khasan na banta kamen sem la khlat no jong I Linus bat I Blasila Sangle bat I Protasius nong Shillong ba ma iki kiniyo no ya kajing thai bam jukut hakamat kaduan hakamat kahima beneng ka jong me tra Yesu babha ngi duai na ka banta I Bha Hok Sing bat kalok ka jong I ba maki kin ko kin khia kin pha kin met kham tam e lok ka jong I desi ba in yo I ki khon ki ti kumbalamang ble tra kan dat ta ka mon ba khoi ki jong me I duai na ka banta ki thmu jong I Rose ke sangma ki khon ki ti ka yeng ka sem ka jong I na ka banta ki thmu ai bor lang lang do na ka banta ka yeng ka sem jong I kong Berlin Karkongor bat hajing no temen ka jong I ble tra kan dat to yarap I bedang hiat yang yeng sat yang klan na ka banta I Melbourne ben kala bamut no bain light na jing sni jong ka perthai banak banta kamen sem jong I phiba ba ma I in yo no ya kahima beneng tra Yesu babha ngi duai na ka banta I me ipa jong I Santi Maring ba ma ki kin yo jing ko jing khia kayeng kasem bar kimen para baro ngi duai na ka banta kajing thmu jong I Shimti Mary Nongrum na ka banta kajing thmu jong I Roselvin Nongrum ba kajing ko jing khia jong kamet ka phat na ka banta kajing thmu jong I Christina Raji kayeng kasem kajing ko jing khia ble ta kan dat na ka banta kajing thmu kham tam e jong I ai bor lang lang do bat u wan lung bang long khna pati psengi ba to ko do yau da ai sebun bat Rosario bikin lan yang jingpang ni stom na banta jing thmu jong I kandida Dakar na ka banta ban duai lem na banta ka I nak kan ni Roy Dakar bat kham tam e na banta ka exams ka jong I ka MSc bain sa thola shai ka sngi na ka banta kam sem jong I Serila John B Suchang Kong Jasmine Albert Lengdo Mayra Elizabeth bat baro ki bahi ngasem bai kan dat na banta jing thmu jong I Valentina nong tudu na banta jing thmu jong I Surendra Chaudhary kayeng kasem bat baro ki khon ki khon kisayur kumjo na banta kajing thmu jong I Monica Tangsang blai dragon rat the say hello jong kini ki pai ki jong me ki bron kam ki jing ai ki jing asai ki jong I bakin ko kin khia kin bha kin met kayeng kasem ka jong ki kin yo ka jing sup ka jing san bakan don ka jing I don ka jing khlan ka jing kham tam e blai dragon rat ki yeng kasem kristan ka jong I kin mi ki khon ki bron buram don akor kham tam e trai Yesu babha men khot ki khon ki ti ki jong I ban chakri yame kum kileng do makironium ai blai dragon rat ki jing pachai
hagajing mut jongki hagadonor ka jongki pada memon banjen apa yang khon ki ke jongi iwai ni ar kini osngo ya kata kajing pasio ke jomen pelaj yaki na kajing snew jong ni perthai lengba ki social media lengba ki television perlu ki basnew bagi hikai bakla jong ni perthai da bonjai bol skit blai dragon rat kerda mame ai ki longe khon ki ke bahok ki basot kerkho ka do ki bapang wisdom haki yeng ki sem ke jongi haki hospital beper balang lang tit jumut berkhat jungki blai dragra to patengen yaki haki yaki jungai ke jume ma bi pop ke sang ke jungki badai bikin kot kin khia no kakum kamon ba khoi ke jume na banta ka ne ngi ong lang ngi kar pa me ko trying dak men se me hem ngi wai ko ki wai kar pa now jisu blai kan ra jungi ngin khot ju ma wan ka yeng ka sem ke jungi hai da no ke jungi man wan patengen man wan pan kot jungi wei pai wei Atra Jesu babha to one hagajing im gejungi to kata to serpot serpai to penklan ye gejing im gejungmut ke perkhat gejungi Tra Jesu babha milong blai jungi mi i jungi ngi songo ngi mani pendon brom me to sngo to snga gejing kerpat jungi nak benta kitu giba bo jing tmu menta ke janmet Iwan lam misibun ba Ibrahim play track and rat Iron kam kejinya saj jungi kum kebalang lembaga ni ke online adoration ai tra Yesu babha ikejungai kejume mamaki kinyo lem ban mat ya kata kejing suk kamen sim ya kata kejing id hayang hasem ya kata kejing ko jing khia juga met kejungki play track and rat pen klan ya kejing batulot kejungi wei pe wei mamangi syamila man i yame main mane yame ngiwan lam tra Jesu babha nak banta banduai nak banta jin temu jong i sipren terniang main ko yin kia in bhai met nak banta kijing pang klong snam jong i ros ke sang ma tra Jesu babha ibalapang la stom la bon
benai bon bun snem kata Yesus babha ukon klong snam jong i un klanyo un yo borno tra Yesus babha ngi duai na benta kayeng kasem jong i bertila wanyang baginia bahaya met kinia ko yakhia na benta i Merina Singkli kajing temu kajung i na benta kamen sem laklat no jong i Monica Tangsang ba mai nyo no ikma baneng Yesus babha i duai ngi kerpat yame tu ai halo jungi ika e bangi pan kuma melakular pan sa ai ba kerteng jumi tra Yesus babha ngi pan pangin yo ya jingker khu ka do ke jumi hagani ka po tra Yesus babha tu kata yangi wei pe wei lek sang ti ba klan bor ke jumi to one hangi wei pe wei ba pendap penbiang ya ke jing im men sem ke jungi ya jinon kam juga met ka phar ke jungi bar kam to me ka ying ka sem ke jungi te hane ka por ila poi se ka por pakan tang tam o jisun ka khu ka do engi o jisun kata un kene lagi kti halor jingi we pi we pagi jing pang jungi kin jano kijing jenjar hai ngasem kin jano kijing pang khro pang swai pang tul baro kin jano ban mangi ngi sang ilong gi breu bethamai na bagi ngej skem hau baulong ublay usim juga yang gasem ngujungi ublay kan rahat uba shanbor penklain bor ngi ublay kan rahat ubam ju ino ngi hagino kino ke kep juga jing im jungi tementa tak sem besirhem inir wailang to ngindem ngin yamane
Amin yo berhor ye kiso jong jing suspa. Mame berbesya judon la juno. Kaburam hakpa berhukun berhamansim bakuin. Kaburam hakpa berhukun berhamansim bakuin. Kodonor bakuin tamu Jisu. Kumaria gunung Yarab Kristan. Tangpa.